ya roi trai te sai sien pat ngai ku ble pi baro ha kerteng ka pathiang tam ka jong jisu te kumbau ble la bo ha ka do not ka jonga ba ka de nga ba ngan ai ji hi kai shapi na ka wi ka por she ka wi ka por te kum ta nga kwa an pendep ya ka e ka ba utrai u la bo ha do not ka jonga bat nganget kan long ka jing kur khu bat kat ka ba utrai un kren hanga ya ka ta hi ngan kren la ka long khin tiap la ne shibun han re ngan om pentam la ne ngan om penduna han re ngan kren be tek tang kat kum ka mon ka jong ple te nganget kan long jing kur khu ya phi ki bas ngap na ka ni ka channel na ka wi ka por she ka wi ka por te ka jing hi kai ka bang lawan ra phi ha ka ni ka jan men ba ka jing ai man siem ba ngin om shep tieng ka jing ai man siem ba ngin om shep tieng shisha ka tieng ka jong uble don shi pon ba ki de khot bible ki ba ngim de ban shep tieng han re ngalawan ra tam sam tli ki de khot ba kan long ka jing ker khuye phi pat ngai la pentre kam takini ru kalawan ra shi pon ka jing man toy ha ka jing em ka job phi te nia let ni nia phai law mat nga na ka tieng ka jong uble ni ne pe ning kong ki siem kala nong ka ba khat nyau ka khat ka ba khat lai ayu ka bible ka ong deu Elisha ulo ong haka wat shep ting to let ba to le gumba phala ong henry to kre shuwa yanga iwe ikpu baret bat walam ya ita shanga hadin bat hadin kata sakre ya lade bat ya ukun jongpa ngi hang ne ba kadon kanem sniu ha kani ko por kadon kanem sniu bat uniu Elijah ula ya kendo bat kani ka briu da ka ba uble upha ba uniu briu unlet sha kani ka riu kan thai ba unlet sha kani ka shnong ka ba kerteng ka serapan ka badai ya ka Sidon te ka e ka baja kani ka briu kalale kumta kumba uniu briu jong uble ula pha eka bat haba kalale kumta ka kamba kalaja ha ka yeng jong kane ka briu bat ka bible ka yat ho ba ukpu na ka syang uklem lot bat itai umpnyang khndiat badon ru ka klem lot bat hadu banda kut kane ka nam sniu kini laingot ka bible ka yat ho ba ki klem kerdu kpu henry kila yo be ban bam na ka wei ka sni sha ka wei ka sni hadu banda kut ke ni ka nem sni ublei ula le e kamba ya ka ni ka longiang te ka e ka banga kwa bangan ong shapi ki parlok ki jonga ki para banget how try na kwa ban ong ye phi ba ublei upen i hang ne ba ukwa bangin aishwa ya ka do nut ka jongi sha ublei ladang ila nang ban ai ka do nut ka jongi sha ublei nganget ba ublei un yo ban le ka kamba ha ka jing em ka jonga bat ka jing em ka jong phi kani ka jing ja ha ka ni ka ri khasi ka jongi na kwa ban ong ye phi shani hi kampat dei ka ta ka pliang jong ka jing bitar ho oi kum sha te sha Italy ya ka ta ngam la ban ong namana ka mau ki ki por ki brio ki yap ki al hajar ruat ru ha ka shisni ngam la ban ong ba kadang dai tang ka jingker siu thia hanre la dai kren hi ya ka ri khasi ka jongi kadang dai shisha tang ka jingker siu thia tinga kwa bania thu ye phi ba ne ka nem sniu ka ba ja hang ne kadang dai tang ka jing sedang te hanre ka bible ka ye thu ba ki te ki sngi ki ba khaddo kata ka jinja kata ka jinjinja kalong ka ba e haddo kata ka bom pat juja menno ru ka bible ka ye thu te hanre ladangi lanang ban IT la de sha ublei kabamon hadin habot ada kawan makna kata ka jing e ka ba kampalat banya kaneru kamon pimdan kamban khuslai e ru em namar ublei un yo bai ban le ya kamba ha ka jing em ka jong phi amen namar kata ublei kwa ya phi ma pin IT lut ya ka mensim ka jong phi ya ka do not ka jong phi sha ublei bot ya ka lenti ka jong ublei kat bakum ka tien ka jong ublei lada pimpat la panbor na u man la kasngi panbor na u ble ba pin la ban IT la de sha u
ya le ban pen sngau bha ya u ya le ban wat ki lat ki lenti da kum no ba pen yo ban em ka jing em ka ba pen sngau bha ya u na ko we ka por sha ko we ka por wat kita ki lat wat kita ki lenti ai ti ya la jong ha ka ti ka jong utrai ba la da phile kum ta phen nam kurdu e ru em ba ka tin ka jong ble ka ong wat shep ting namar kata phem dan kam pan shep ting la ka ni ga nem sniu ka ba ja ha ka ni ga ri ka jong ni menta ka ba ka don ka ni ka lockdown lang ba ka ni ga jingpang ka ba ki khot ka de ka ta ka klam re ngakwa ban ong e pi la kadang slam sakat nu kat nuru la da pinang hi ban IT la ka jong ka jing em ha ka ti ka jong utrai ka ba mun pin om dan kam ban khu slai e ru em ka tin jong uble ngani thu e pi kam ju kran kai hi sien ba ka kran ka pendep ru uble jungi uburom bhai ka tin ka jong u bat ha ba ong wat shep ting ka mut ngim de ban shep ting tang ba kum ba ka ni ka breu kala ai shuwa shau breu jong uble ni ru ngin IT shuwa ya la de ha ka ti ka jong utrai bat un yo an pendap penbiang ya ka jing don kam ka jongi baro khoi na kwa ban ai example ye pi khndian la da don we ubreu let's say ubreu spa ba let's say kata ka spa ka jong u la da ka wan ka nem sniu shi phau ar phau snem ru let's say kata ka spa ka jong u kam pat lot te lada kum ha lada wan shisha kata kan nem sniu te lesa kata kan nem sniu kala wan shisha te ule akum no kat badang don kata ka spa un ai be ye ki khon ki jong un ai be ya ka kurim ka jong un ai be namar bale namar ba don te kata ka spa ka phau te ka kwa ban ong ye phi ba ha ka ti ka jong ble jong i kata ka spa ka bom lut shu la no ru te la dang ngi la nang ban IT la ka jong ka jing em how jisu met bat man siem ka ba mod ngin om kerdu ai ru em nama ulok u bakin jamet unom penyap tangan ya pi unom I no ya pi la da ude ulok u bashisha kan ada ude kurim u bashisha te ha perkat ma pi hato jisu jongi ladangi la long hi ki jong u haba hakti ke jong u kata kaspa kabam lutshu lada yakran ya kaspa man sim ne lada yakran ya kaspa jong ni ka mat ne hakti jong tra jongi kabom la shu ban lut te kabom mot ublei jongi on om penyap tangan yangi kanam ja ka e ru ha ka ji im ka jongi namar balai namar ba ni la IT ala de sha utrai namar kata ngo ong ya pi ru wat nom shep tin ai ka mat slem sakat no ka ni kan nem snew hanre wat nom shep tin pat ka ban wan le kumbang la ong ya ka ban wan le kata kan nem snew ka ba kham jur kham arsya namar kan ni kadang dai tang ka jing sedang hanre hakum kata ru ka tin ka jong ble kalada ban kular namar kata lada pilanang ban sedang nadu menta habadang ja kini gijing ja ki ba manu mala phim sheptin kamut onda hadin onda wan biang kita gijing tejo onda wan biang kita gijing kita gijing jinjar hakani ka purthai handai to tip ya kani ka wei ba ya phihi uble un sabo kerpang wat nam shep tiang kak tiang ka jong play ka ong wat shep tiang tini ya chu chu sha kak tiang ka jong play ngine pe izia kal nong ka ba sau kulai ka de khot ka baning kong bat ka ba ar izia sau kulai ka de khot baning kong bat ka ba ar ka ong no ka henry kum ni u ong utra u bala thau ya me ko jacob bat uta u bala thau dur ya me ko israel wat shep ting namar ngala sius pa ye me ngala khot ye me daga kerteng melong ujonga ngakwa ban ye tho ye phi yangi lak thiet daga dor ba kasnam u jisu lada lak thiet yangi daga dor ba kasnam ka jong u jisu tutip ya kani ka wai bangi long ki ba kor dor hadu kata namar kata ngim dan kampan shep ting ayu ka bible ko ong shushu ko ong haba me let lang bai ki ngan long lem bat leng ba ki wa kin om telep ya me haba me ya leng ba ka ding menom ing lem ne ka thlit ding kanom jilia ya me kamot lada wan kijing le kijing tenjuk ki ba bon jai ru lada pilan nang hi ban IT la de shau trai bala da bis ngau tho ba ya pi la siu da ka dor ba kas nam ka jong jisu to tip ba trai undon rengkat bat pi
Lada udon ringkat bat pi onam sya ya pi bahkan jaka ei ru ka bas niu ha ka jing em ka jong pi. Pi de ban tip ya kani. Bahkan nom jaka ei ru ka tin ka jong oble kam syukular ka. Hisin bakala kular kan pendep ru. Amen. Tini ya chusyo. Jing ken kala nong ka ba arpuway ka de khot ka ba lai posao. Arpuway lai posao jing ken. Ayu ka Bible ka ong. Bat utrai ula ong ha u Moses to watch it ting ya u. Na bahagak ti jong me ngala ai ti ya u. Bat yaki briu jong u baro. Bat yaka kendo jong u. Te men le ya u. Kumba melele yo sihon usim ki amar ubala syongsa ha hasbon. Ngiyang ni ba uni usim ok. Ni usim ok ula penkre katma banyale yagi kon Israel. Henry ublay wong watchep ting na marladep aya u bat yaki briu jong u hakak ti jong ki kon Israel. Lalay pasya ka jing em ka jongi u uni usim ok. Udah usaitan ubawan ra shibon ki tamaha ka jing em ka jongi. Teng uan ra da ki jing pang da ki jing shitom. Teng uan ra da ki jing ele lang ba kalok. Lani lang ba ulok. Lani lang ba ki khon ki kti. Lani lang ba haki jaka tere ki jong pi. Lani haki jaka puli ki jong pi. Shibon ki jing ki ba usaitan uan ra. Henry kaktin ka jong uble ko ong ngadep ban IT haki kti ki jong pi. Namar kata yaki but tap jong setan yaki thma ki ba setan uan ra tutip yak ne ka way ba uble uladep ai haka kti ka jongi ba ngi la long lupa kita ki nong job. Nado ar hajar snem menchua try jongi uladep job lot iki paro kon. Ka jinyap hi kam shem lala ban bat ye u bat ula long unong job bat lada nga bat pi ngi don hak aliang ka jong jisu to tip yak ne ka way ba ngi long kinong job. Namar kata usetan lawan ra sakatma ka ba kumno ru lada pi la ya chi hakalenti ka jong uble lada pi sngo tho bala siu pi da ka dor ba kasnam ka jong jisu to tip yak ne ka way ba usetan don bor ru em ha ka jing em ka jong pi hadre na ka way ka por pin job ngi Moses u job na ka way ka por bat ha ba unius em ok ru uwan ba utmu banyele thma ba ki kon Israel uble uwan ban ong ko ba mila job ikiti way pan kis em kom ta men job yo neru kom ta kwa ban ong e pila ka jing kawan ka ba kraw sakat no ka nuru uble undon ringkat bai bat pin long ki nong job namar kata wat nom shep tiang haba ki wan ki jing tenju ki ba bon jat haba ki wan ki thma ki ba bon jat ki thma ki ba kin jaman sem ki wan man yele ya ka jing em ka jong pi nga kwa ban ong e pi wat nom shep tiang uble undon ringkat bat pi namar baro uble uladep ai hakakti ka jong pi bat da shisha ngi la long lupa kita ki nong job na ka way ka por sha ka way ka por amen. Teni ya chusho Matthias kal nong ka ba shipo ka khot ka ba arpo fundai laipo bat laipo way Matthias kal nong ka ba shipo ini pe ayu ka Bible ka ong Kim jude apisa yaki semye Henry ka way na kita kam hap haka kendo klem ukpa jong pi ka eka jingmot jong ka ne ka kentien kim jude arpisa yaki semye ka bamot yaki niki kimrat laban ong haka por ka bangadon shete shapo haryana ki juya de ki semru ki jude ki niki sem ki barat ki jude artika iwe te kane ka pen I hang ne ba yaki sem la banya de banya thiet hanre yaki briu om la banya de thiet hanre ki nong China te namar ki de ki briu ki bom nget yo blai ki de ki briu ki bom it blai takadau ki de ki thiet wat ki do briu ru hanre kat kum ka an blai hi om jula banya de banya thiet yaki briu hanre yaki merat la banya de la banya thiet hanre ka Bible ka yat hok ong kumno ka ong klam ka jing tip ukpa ubaha beneng
kamut iwe inam ha ka khandau ka enga ko an pensyai shapi lengba kani ga khot bible ka bamut phi kinong siat marat phis ngot ho bhai kani teng ha ba philet ban siat marat kata kasim kala don hani hajan phila tete ban yo eka henry kalaj nakakti ka jong phi klem yo eka nakwa ban ong ye phi namar ba kato klem ka jingtip ka jong blai kamut ka weiru kasim phinam yo hakakti ka jong phi dalale ru em namar ublai namar wat ikimra ru haptip da ublai shua ba phin yo yaki hakakti ka jong phi habdan ka jingtip ka jong blai deina kata kadaw man kasngi haba philet be mran phim juyo don kasngi ka ba phiyo don kasngi ka ba phim yo philet khwai do kharu teng phiyo ba teng phim yo balai kadaw kalong ba klem ka jingtip ka jong blai wat yakimrat ru kanom hap hakakti ka jong phi kan mau e kane namar kata ka ting ka jong blai ka ko an pen sngot ko hang ne ba ladai ka jing im ka jong kimrat te kapala ban ya de ban ya thiet taru klem ka jingtip ka jong blai phinom yo iweru hakapora phi yo yakimrat philet siat semne philet khwai do kha phi yo kade ka jingtip jong blai ba phi yo yaki Henry klem ka jingtip ka jong blai wat iweru phinom yo namar kata gini ban sngot ko syai ka ne ba klem ka jingtip ka jong blai ukpa jongi ubahabne kan omja ka eiru ya phi ka kteng ka jong blai ka ong shushu ka ong no ka ong wat yo nyu khle jong phi ba ru la nyau namar kata tu wat chep ting phi long kham kor ya chi bon ki sim yen ka kteng ka jong blai ka ya thu shushu ka ong ba yo nyu khle jong ni te uble ula ban nyau kat kene ka purthai bat kat ki breu ha kani ka purthai hanrei ka bible ka ya thu ba uble jungi ula ban nyau ka uble jungi ulong bala te ban le ki e baro khot ki ba ngimla ban champang bat ngimla ban perkhan uble jungi ula ban le ki e baro khot namar ka tawang wat nam shep ting namar ngi long kham kraw te ban ye ki sim yen la dai ki sim yen klam ka jingtip ka jong u iwi inam hab ha khandau kamut haba iyap iwe isim yeng ru kadon da ka jingtip ka jong blai om dei be ki shu iyap la ka iyap kum to te ha shu perkhat ma phi ngi long ki ba kordor hadu kanu hatu klem ka jingtip ka jong blai kan ja ka e ka bas niwe ngi em kanom jada lele ru em namar kata ngi kwa ban ong ye phi wat nom shep tieng bat menta ka singi wara ka jingi kai tak khdiat ha te ne phai sakaba khaddu Lukas kal nong kaba khat ar khat kaba laipo ar Lukas kal nong kaba khat ar khat kaba laipo ar ayu ka bible ko ong kum no ko ong to wat chep tieng ko kan hun ibaret naba ukpa jo phi usngau bha e ban ai ha phi ya kata kahima u ong shushu u ong wat chep tieng ko kan hun baret naba ukpa jo phi usngau bha e ban ai ha phi ya kata kahima ka ai kan hun baret ngakwa bani thu ipi kan hun baret kam thau ya ki balang ki baret let's say phi ong ki balang presbyterian ki balang catholic lane kini ki balang FGF ki balang COGC kini ki balang ki bala he let's say ublai usngo bhaban ai kata ka hima ka jo u haki henry kamut kumta henry kani kamut ba kini ki kan hun baret kathau ya ki brio ki basngau red ublai ula ban shim nakabalang presbyterian nakabalang catholic ula macam lagi balang fellowship namar hakawai pakawai ka balang omdan ubaro babaha lane baro ubasnio hanrei don ru ki babaha don ru ki basnio ti ki ni pat ki basngau red labu hakawai ka kan hon bad lakhot ka kan hon baret ya kata ka kan hon lakhot ka kan hon ka baret ka bamot hang ne ka pen I ba kini ki kan hon baret ki de ki breu ki basngau red
Lada pilong ki brio ki bas ngawret ki ba pendem rit yala de haka ktien ka jong ublay kat ka ba piyo ka jihi kai ka ba maham ye pi le persya ban lait na kata ba pi kun persya ba pin im ka ji im ka pen sngaw bhayo ublay nya kwa ban ye thu ye ba pilong ka ta ka kun hon ka barit bat ublay ongi ka ta ka kun hon barit ba wat nom shep tieng. Wat nang siap tieng, usngaw bahaban ay kay hima ka jong o kay hima ka jong o nga dapan kran hagi tu kita yaw ki bala let no baka hima ka jong o kay hima jo ka jing suk ka jing man ka hima jo ka jing dak biang. Lawan ka nam sneo lawan ka jing kro lawan ki ay barokwan kamot kata ka hima ka jong o play pin yo bed. Namar kata tu ngilong ki brio ki bas ngawren. Ngin long ki brio ki bas ngau red wat long ki brio ki bas ngau sarong lada fi long ki brio ki bas ngau sarong pile persya ba ka tin ka jong uble pat phim snap ka jing hikai ka ba uble u hikai lane phim don ka jinga it para brio hare lada fi long ki bas ngau red uble u snau bha ban ai ka jing kur khu happy ba u on wat chep tin kam bahai ngi bangin snow sarong hen regin long ki bas snow rit namar ka pop ka baning kong ka pop sarong ka ba lucifer ula dak dak ka jing sarong ba ula kwa ban ni ya ka khat ka jo blay de na ka ka daw la sha shop ya u sha te sha po nyamra dai pateng nyamra la sha shop ya u la sha shop ya u sha ka ni ka perthai ba ulong ma u ta u setan u belong u rang ba jong ki setan barok khoi u de manu u de lucifer ubadak da kajing snow sarong na markata to nginya bread ya kajing snow sarong wat ai ngi bangin dak da kajing snow sarong na marka jing snow sarong hi kawan ra ya kajing jot ha kajing em ka jongi na markata ai ngin long ki bas snow red nang bo blay un yo ban rengkat ha kajing em ka jongi ka ba man la kasngi but ikin hon ibarit ngalakan mau hakawe kesni kat bangi dang ya ai ka jing shakri but nilaya sam de khat bible ha kata ka jing shakri te ya kan ni ka de khat bible la yo iwi khlung ibadang arsnam ngala perkat balai te khlung iyo ya kan ni ka balai te khlung iyo ya kan ni ka de khat bible han rebat pen i yangi bangi de ban long ki bas ngauret ka bo ni de ban long be kom ki khlung ki barit ni de ban long kom ki khlung ki barit ki ba shushania tali be hakik me ki kpa ki ba namdan kanu kanu ka jing khuslai namar ki khlung ki barit ki shushania lut be hakik me ki kpa ba ki me ki kpa ru ki pendak ki penbiang yaki de na kata kadaw dei na kata kadaw ba ublay ukwa yangi ru bangin long kom ki khlung ki barit man shu ai ti lut be yala de hagak ti jong trai ba utrai pat unyo ban pendap unyo ban penbiang ya ka gm ka jongi te ngai phi yo ajing ker huleng ba iji hi kai iba khndiat to ble unyo ban kur khui phi na ko wake up pot shak wake up pot na do menta ba shedu ki pam chikut amen bat amen